India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki dkhot jong ka Village Defence Party, VDP, ha ka Laisngi U Blei mynta ka taïew ki la ïoh ban kem ïa uwei u pulit langrut ka Indian Reserve Battalion, IRB, uba trei ïa ki kam pahara ka jong u ha ka thaiñ khappud Assam Nagaland. Katkum ka jingïathuh ka jong u President ka VDP Naginijan, u Jaki Medhi, u la pyntip ba ki dkhot jong ka VDP hadien ka jingïoh lum jingtip ki la leit ban pynlong da ka jingap thap ha ka ïew Naginijan Mariani kaba dei na katei ka jaka ba ki la ïoh ban kem ïa utei u pulit ka jylla Nagaland ha ryngkat ki drugs. U la ïathuh ba u pulit uba la shah kem ha katei ka sngi u dei uba la tip kyrteng kum u APC Rikhe, ba u President ka VDP shuh shuh u la pyntip ruh ba hadien ba ki la ïoh kem ïa utei u pulit ki la dep ban aiti noh ïa u sha ki bor pulit jong ka thaiñ Berapar. Halor katei ka jingjia, na ka liang jong u Trilochan Nath, Officer in Charge jong ka Mariani Police Station, u la pyntip ba u in charge jong kane ka police outpost u la pyntip ïa u ba ki la ïoh ban bat ïa uwei u pulit ka jylla Nagaland ha ryngkat ka jingdih pynbuaid, bad u la pyntip ruh ba na ka liang ki bor pulit ki la sdang ban pynlong da ka jingtohkit kaba bniah halor katei ka jingjia.